Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini long ki khubor bamanta kasngi. Hadu mentai kaktin khasi dang sa akut sa hatin kro 4 lakh lei namar klempat itu da kariti sinshar kari India haga kernet ga bapra. Nagaliang ulat pathai khubor haba persang man khli biang ye kate kamat jingdawa jong kinong thokot ka jilla ki bakan thop ki seng bhalang ki belaya khun bat turban yakhi sha sarkar jilla bat India. Nagaliang ka khasi auto society kalapan herdor khas shaka sarkar India bat sarkar jilla ban ai jing itu no ekaktin khasi haga kernet ka bapra jong kariti sinshar. Nagaliang ka khasi auto society kaladep yakren baki bortnat sarkar India ling baka Ministry of Home and Tribal Affairs. Shuchu ke seng bhalang kile kran shaka sarkar ban penkloi ban yo jing itu wat ki hendrik hongut ki MLA kila dep shimrai hing darbar thawan baladep pha shadalhi yakate ka resolution yakaktin khasi. Ulat pathai khubor habayo ban yakran markmat bat Dr. Sylvanus Lamare principal ka St. Edmunds College uyathu banyo jing itu ikaktin khasi haga kernet ka bapra jong ka riti sinshar kari India kadai satang kabor bar kamon politik ne banne politik. U Dr. Sylvanus Lamare principal St. Edmunds College uyathu banyo kloi kaktin khasi kadai tang banele kai politik. Shushu open snow haga jing shishai kaktin khasi bandrung haga kernet ka bapra lade banyo nadu ka por jing sinshar jong ka Congress hadalhi bat jilla Henry ki yo thia lingai. Mentapan lawan ka borsen syada ka seng BJP hadalhi bad hajilla Meghalaya ki don armut ki MLA ki la ban ne ban ai lada ki don ka mon yathu u Dr. Sylvanus Lamare namar kata kala dei ka jing start jing shamphang jing upat ba bar ki seng san perthei ban ne ban yakun kumno ban yo ekaktin khasi pinsngo u Dr. Sylvanus Lamare nga kadai kemen suk da shisha sanman tinga yang hung ban klan halor ka kumdo ban penroy ya kaktin khasi ting yui mentaba palabun ki bri ki mo ki mud ban kum i sa principal jang iru isat kran ya kata ba kumdo ban yo na ban penrung ya kane kaktin khasi ha ka age schedule nrai yui ba hadu menta kampat trikam te kum nakaliang jongi kum ki samla pulie ngi kwa ba kani kaktin ka jongi kan roy namar ba ngitip ba haba ka em kaktin ka jat benderu ka em khanang ba da mangi mentangi yang mangi na duk menta te kamut kalong din ka jongi ru kan em te jang kata nga kwa kan ba kentulang i we ki samla pulie bangin dan kata kamsim ka jing kit kli lan ya bangin don kata ka jingmut ban ya be ken bangin dangi don ki saple bangin tho ki poetry bangin penmi ken ya ki don ki kitin tanat rumo tel dangi la ban tho e ki toru kan bahasibun na ka benta ka jongi khanang ba ngin itu ba kan ya kaktin ka jongi ru umdai ken ba ong ba o kaktin khasi kalong tang khndiat handrai ladangi la ban penrung ki kitin tanat ru temut ka nang yui ken hakata ka jing tho ba ka kitin khasi jongi ka roy je kumtahi haka jing em jonga kwa ba ka jing bot jonga kalong ba ngin nga kentu yangi iwe pe iwe kisamala pulia bangin nam kan randin handrei bangin ya be ken bangin long slur tur saprang bangin ko kata ka jingjap nda ka benta kan ya ka bangin ya le baje kan ka kitin ka jongi wadla kampat la bandrung hadu menta handrei ngi kermen ba hadin habot kan salong ka ken ka bangi ngitmu kan long ka babha tetang kita ke kenten kublai shibun tika jingdawa mani thu ya ka tin khasi ha ka e schedule kasdang nadu kapor jong i professor Radon Singh Lingdo Nongbri ha por bai dang long udukot jong Society Academy kata khasnem khat knai spa nyo phusau ti ila aru ka jingkren ka ba syai ba ha po Society Academy bat ka Society Academy ru kala bu kawai ka komiti ban pet bat ban benya hador jong kani bat kala don ka jingyalang jong kata ka komiti ha po Mumbai ban pet ya ka jing hadu kan no khasi ka Nepali kong kani kilakio rengis new bok ba hakata ka jingyalang i Professor Arslingdo imsim lapoi tangki mamikmat ya ka Nepali bat kong kani ti hadin nang ta tanga try nag history ni laktip
Paka Konkani bat ka Nepali kilarung hapo ka kernit bopra jong ka riti sensyar jong ka ri India. Ti hadi nang tu pat ki ba i Profesor Aslingdo imsim la syong kliti ila dawahi bat kelawan ketua expert committee ban pet ti henry ngamtip nang kinu hidau amsim la ya khmat kata kakam bat hadin ketua po ka kerja ajar bat dai hadin bala seng ya kekasi auto society baka sami biang kanika jing dawa bat kelaya syakmat bat henry kamsim la urlong namar ba kidon no ki jingkela kiba kasai ti akan mi kamla syu banitu ya kaktian handai gede banya lengba ka Lok Sabha ti dala sutu kumta ti kila sedang banya kendu MP ti ngilai na kaliang jeng MP ru habak ya isim benta hak jeng itu ya kaktian Nepali Konkani ya kaktian Bodo kaktian Santali kila isim benta hapo Lok Sabha handai kamsim la don ka jing dawa hapo Lok Sabha hi ban itu ya kaktian Khasi kalau datang bersyuasim benta ban ong ba ngik bagi kersian manitu ya ka ketin Nepali Konkani Bodo ba Santali ba hagaju kopor ki dawaru badi manitu ya ka ketin Khasi henrei kum kata ka bagi khot ka star question kamsim ladon kata ka ayu kiba lashupen sa ateng ya ka kam te hadin nang tu de kasnem ar hajar sau ba kalami biang kanika jing dawa badai hatu kopor balas ngutu ba kaktin Khasi kadai bandai kawai na kiktin sendrop haka jela ti hakasna marhaja san ngilayo ay kata bat ka ba sngu tenat kalong ba nakaliang jong garu kim simla dawa ya kata hendri kilayo lang ngi Khasi rung ngilayo bat hadin nang tu ngilak milenti ba kanya no kakam na marha hatu kopor ka pasensyar hapo Delhi ru kadai sarkar Kongres bat haka jela ru kadai ka kesencar ka sarkar Kongres henry kamsim la urlong kamsim la poi sha ru te ka jing dawa kala ya khmat sha bata nakaliang ka Khasi auto society ru kala persyang hikat bala man ya khmat te katkum ka jing suthu ka bamenta kani ka kam kadang sa teng hi bat nakaliang ka yang sarkar India ka kwa hiru bantip bahadu kanu ka kani ka ketien kala kiu sisya haka puli ka thok ka puli tendang ngipet sisya haka kum ka subjek kala poi hadu kerdan PhD handai kum ka subjek pat man hikai na ka baju long hadu kelas 6 kala hiar penban hadu kelas 4 ti kamot kamsim don ke jingkiu kani bat kala don ru ka jing nguthu ba kumno ba kikot kibari yo jakasan so ne ke jingkhen bat ki week subject nalapoi nadu kelas 5 yang lahikai bedaka English ti kata kadai ka kabangidon kamban penbiang ban ya trailang takabut bamenta kani ladangi kwa hi bakani kaktien kan lek haka kernit bopra jong kariti sensya kamdai syu tang ka Khasi auto society ka bantre handai kinong hikai jong ki school kinong hikai college kini kiriu syampang barokhai kidi banyawan ya trailang ya snok ti lang ban penmi ki kot ki bai dei bakasans bat ka jingkhen bat ki wei subject ki boper ki bagi kena ki pule lakum nu hadu kelas 12 hadin nang ta sarkar kala ban sim ya karai ba kani kaktian kala ban dei kaktian kebala ban hikai hadu kelas 12 lakum nu tina kale kum ta takabot ngila ban pen isai ba kamdei kaktian ka ba syuong ba syu dawa tang na kidong tho hanai ka dei kaktian ro ba kilong din mandin jong iru kinyo jing mentoy ti kumbalong hi menta kani kakam light no stang lada karahi da kata ko mangikot nakaliang jong ko politik si baka sarkar BJP kan itu kata kaya da kawai hendai banya hi da kalenti ti imat kandang sa slam na pe ka kani kar kom bayai bamenta politik lada ka sarkar ka kwa kala ban le kata bat kala jule tengru namar kidon kiktien kibala itu aknit bopra jong kari India kibom don wat tangga jelaru kum kiktien sindhi kim don wat tangga jela kidon ka nungut kinong keren kata kidon kiba keren sindhi henrei kani kiktien kede kibala itu kata ka syong haka sarkar jela kat kum kariti sencar jong ka ri India jongi kibala pengkup bor
haka riti sensyar kadon kita ki kendon ke bakila ban le ti kata ka syong hoskar jalah ndai la ngi kwa hi ban ya kat kum ki kendon hi te ngatrai ngi don kam ya kan ban pen i ba kam dei ka jing dawa tang jong ki nong tho andai ka dei ka jing dawa ba ki long den man den ru kin la ban kan teu ya kan hi ka tien haka tho ka puli ka jala jungi kalayo thia la slem ha lo jong kan hi ka phang namar ba ngila shu hun ba nong bang ya kren be da ka phareng mangila shu hun ya kata ban ngila syuri tengen bangi don ar kan hun jai ban riu kata ki khasi bat ki garu na ta kadang don kam ya kawi ketien ka bai su thu lang henre don kam ban su thu pat ba ka sorkar jala ka dei ban trei ken ban kentiu ya kini ki ketien kam dei ban su hun tam ba su ong ba ngila don ki school ki bahikai da kini ki ketien la ni ai award la ni ngi ai kita ki ki ban kentiu ki nong tho la ni kentiu ya kita ki ba trai hakani ka iur ka hakani ka hakini ki atli ki ktien nei dai ban kentiu ya ka nadu basdang deng kemun adu ki kelas red adu ki kelas he te kata ka sarkar ka yo thia bad kumagi i menta hakani ka new education policy ar hajar ar faul lei ka ban baha hador ki jing penon kam ya ka ktien lejong tila ka ban kum tangin yo kot na e ke habang imdon ki kot te kemun menta ka sarkar jela ka don kam genya gani ban kendit ban riu lada ka shimti hi ka sarkar jela kala ban shimti da ka bakhot ya ki riu shampang ki boper ya phliu jing mot ek subject ki boper kentu ya ki ban tho ki kot ki bai dei ban ki subject boper kata ka sarkar kala ban le